Kadaw banyak ler kalaban long na ke ei ru. Pinle kumno lada piap ler na ke jingkiring, yap ler na mar bakluit kasngi, lani da ka weipan. Hatu kibriu kinyalum, hatu pinyo jing sma baklan, hatu pinbu syamot hapedeng ki benyat jong pi, hatu pin persyang te umno hangto. Kawai na kini rukam de, kini ki jing le ki la ban pin min sao kambun sya ya unong shtong. Ni day ban tip syapang ka rukom pynshong ban koit ban na kabinta ban ay jing erap beningkong ya ki breu bayap ler. Ka rukom pynshong ban koit pat ka de ka rukom basngan ka bangila ban ay ki breu bayap ler ne tip breu malumala. Kani ka de ka pang ba minta kasni ki hinyo synjam ka rukom pynshong ban koit pat. 7 steps to the recovery position. Minta kasni ngenya pule ban wan ra yau bashtom sya ka rukom shong ban koit pat da ka ba ay nuksa ya ka jingkiring. Ningkong pin sapriang ya ki pat ba bayalum da ka baong ba unong pang yo la air la ni oxygen. Pet punya ya ka jinglong jingman utau brio. Unong pang tip brio uring min sim la ni don ai babu jingma. Te mar de ban pynshong ka rukom ba de ban koit pat. Pinthili ga jaka saudong. Weng ka ei bala ban pin min sao ya unong pang. Pet ya ki hinyo synjam ban pynshong ha ka rukom ban koit pat. Baningkong. Dem kho siyo ha ka liang ka diang jong unong pang kumni. Ka synjam baar, hakane ka rukom bu ya ka kti unong pang hakadong ka bakandai po degree na ka met jong u. Ka slakti kan pai shalor. Synjam balai, bat ya ka wei pat ka kti kumne, bat pindem ka kti bat ka dien slakti haka ngap jong u. Synjam basau, pynshong bhai ka kho siu kujat ka mon kumne. Synjam basan, pin phaya unong pang syakin riang, kani kan khamsuk. Synjam bahin riu, pin bet ya ki kejat jong ubah pang hakata ka rukom, baka kho siu ka syong hamadan, bakan kirsyan ya ka met. Hakani ka rukom syong, ka binta basyalor ka kti ka kirsyan ya ka kli. Ka synjam bahin yaw barbakat do, pindem ka rindang unong pang malumala syadin. Lada day ba priru kan sami na shintur ban numbu jingma ban rung sya utang kru. Kayarap ru ban yo ring min simbha kani ka rukom pynshong. Hadien kani balayo pynshong ha ka rukom pynkoit pidei ban phun mar ya ka kali ke nong pang lani u doktor bahajan. Don ringkat ban unong pang hadu dapoy kakali ket nong pang badyai kami lada uring min sim ne Hakane ka rukom pynshong ban koit pat unong pang uhap thia sakaliang ka diang. Kani ka rukom thia ka de ka basngan bat ka badai. Kat kum ka start sayen. Hinre lada unong pang udon ka jingmong hakaliang ka diang. Ula ban thia ken diang sakamon. Da ka babu ya kini ki hinyo synjam. Lada don ka jing min sao ha ubod lom, waju pin kala ka rukom thia. Pin biang ya ka kali kit nong pang, bat ka jing yarap na u doktor wud. Kin mau baka jing yarap baningkong de tang na binta banyarap mar. Unong pang udon kam jing sumar mar. Da kani ka jing smutho, tu nginya pet ya ki hinyo synjam ki rukom pynshong ya ka met, na ka binta banyo jing kia. Dem kho siyo hakaliang ka diang jong unong pang, bu ya ka kti bajan tam hakadong ka bakandai po degree na ka met, ka slakti pin pai shalor. Bat ya ka tuka wei pat ka kti kumne, bat pin bu ya ka slakti ka basyadien haka ngap.
pynshong bhai ka kho siu pin kelayu nong pang shiliang jong u bu yaki kejat hamadan ra ka tumo kendiat nang ba ka kli kan dem shadien kendiat ka kam na benta jong pi ya wer para lok ba ya persang ya ka rukom pynshong ban pin kya bat ki le shile kini ki hinyo synjam hadu da phila nang bhai ka ladala snap lim lingkot bat sasam bat ni tip shapang ka jingera beningkong yar daya ladi bat yaki weiru